abang snap ya kajing siu ke jong phi ka ba phi yo manu banai ngaso sen ngaso sangsat naman ngai la dir ko no hikai nanya thu phi abang slow ya kajing siu tulap ya keno hikai ka ba po hadu kata nanya thu phi ka pat ka mensi namar kinong hikai kiri kita ki belongkom ki khme ki kpa ki bar kum bong weni kinong kren but babone hakadi kadi ga jongi la de kim dai kinong hikai ngam tep shunu ki khon ki ti jongi kin poi nda ye kita ki belong kinong sandore lawe jongi khon ki ti ki jong phi jonga don basalya hangno kari jongi kan kiu sheki kerdan ki bashulo la de ngim buram yaga bokom kita kham tam kinong hikai hakyo ke kiri kom kini kiri ke ba khampao jong ko porthai yakin nong hikai ki bo khamashwa ban yagita ki politician ban ki minister ban ki kwi namaladam don kino hikai shano kete ki minister shano president shano prime minister par kom tatar shano ki doctor shano ki nurse ladam klem kino hikai na sosi hagani gari ga jongi government shwangi ju so sarang wagade ka we na ke jalla ka bapau hakalyang jong kapule putri mantang idon shke banta ki bashatrai do what's no comment what's no sarang bangiyo hagani ka SSLC brang shudap prapunyo persen ka jing pas nanong ipi komo no hikai nga khya ka mensi namar ban chupas da kalanti kabamde kum badai kamdai kamangin kamen kani kanang pentron nganong phi kalawe jong ki khon ki kti jong phi jonga ngayo ki phone call ngayo ye ki jing penso na ki me ki pa oi asok men bala pas ki khon nrai admission na mata class 11 12 wat mjo pai babe nganong phi lamdangi perkhat shajnga ye ke baro nanoi phingi bu ye kalawe ji khon gi kthi jong phi jonga hagajing ma de namal kata da ma khot pat na bangin kendet thia nginom sum ngim de ban chukmen nang ye chismi kat no mot ki long yin long sem ke ba khawai dawai hakini ki khndiat ski lo dep mariami ka result matric rai nganong ye phi ke to jing khawai ka shulong tang shismi kapno ki badon manta padeng ke jing khia ga bakra shano ngin lai la pass ye ka class 10 admission class 11 12 at myo